Election Commission jangka Pakistan kala ajing sneng da ka badan kuna sanpau hajar tingka ya menteri rangba ka Pakistan u Imran Khan namar ka jing penlong jingyalang patba ha Khyber Pakhtunkhwa ka bahap ha ka province jong ka Lower Dar halor kane kalyang ka Election Commission kala batha ya u Imran Khan ba unpha ya ka chalan u Imran Khan ula penlong ya ka tei ka jingyalang patba haka khatway tarik menta ubnai ka Election Commission jong ka Pakistan kala dan kunaru sanpau hajar tingka ya sembut menteri rangba jong ka Khyber Pakhtunkhwa wazir zada nalor ka jing penlong ya ka jingyalang patba ha Khyber Pakhtunkhwa ka Election Commission of Pakistan kala airu da ka jing pentip ka ba arsian sya menteri rangba du ka Pakistan u Imran Khan halor ka jing penkhen jong ya ka Election Code of Conduct pat betharu ba jubab halor kanu kanongrim ba ulej ban shimbenta ha kate ka jingyalang patba shibenta ka jing penkre ya kawat baar jong ka election ha Khyber Pakhtunkhwa kat kum ka telong khubor jong ka Eri News lethu ba halor kane ka jingbom shanya persya ya menteri rangba du ki officer penyat district jong ka Malakan ka ECP kilapha da ka jing pentip sya Imran Khan ba unpha ya ka jing pensyai halor ka jinglet shimbenta ha kate ka jingyalang nalor UPM lapha jing pentip ru syaki menteri sorkar bakentup ya Ali Zaidi Murad Said bat kiwe kane kade ka sin baar balapha jing pentip sya menteri rangba du ka Pakistan hadin baladep ban pha ha kasngi ningkong ka Election Commission of Pakistan kala pha pat saha kasin ka baar na ka jinglet ban shimbenta ka jingyalang patba Hamalakan district syuaban sedang ka jingthep vote sin baar ka LG Pulse